khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongdie madan ha Laitumkhrah ha ka 5 tarik Nailar 2026 ki la wan biang ha khmat jong ka ophis Shillong Municipal Board ha ryngkat ki jingthoh ban dawa ban ai lut ïa ki COV sha baroh kiba shong dukan madan ha shilynter ka surok Laitumkhrah. Ki nongdie madan Laitumkhrah ki la sdang ban leit tur ha khmat ka ophis Shillong Municipal Board hynnin ka sngi ka 4 tarik Nailar 2026 haduh ka 17 tarik Nailar kum ka jingpyrshah ïa ka jingthmu ka sorkar jylla ban pynkynriah noh ïa kiba die madan ha Laitumkhrah. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ki nongdie madan Laitumkhrah ki la kyntait ïa ka jaka ba ka sorkar ka la ai ïa ki sha Brightwell Barik, namar ba ka jaka kam long kaba biang na ka bynta jong ki, hynrei na ka liang jong ki ki kwah ba ka sorkar ka dei ban ai jaka ïa ki sha Ïew Shillong Laitumkhrah. Ïa ka COV. Ngi dawa ïa ka COV. Ngi dawa ïa ka COV. Ka jingpynlong ïa ngi ka long ba ka sorkar ka la long leh shiliang te ïa ngi. Ngi la sdang naduh mynnin, naduh mynnin ngi sdang hangne. Mynta sngi ngi rah placard, ngi bai kine placard ba ngi dawa ba na bynta kiba shong ha Laitumkhrah ba shong footpath. Ba ka COV pat biang lut, ba ki shu wan hla, ba ki wan kyndang la 17 tarik. Te ha Laitumkhrah ngi don duh 100 tam ngut ki briew, ngi ïoh COV tang 30 tam. Te ki bun ngim pat ïoh. Sa kawei ki kdew ïa ka jaka kaba ngi ngim tip re bad ki man kylli bad ki man ïathuh re ngi ba ki la buh shatai sha Brightwell. Te ki bun na ngi hangtei kiba ïoh COV te kim nang pdiang re ïa kata ka jaka ba ka buh ka sorkar. Ha jingshisha katkum ka jingkdew ka sorkar, ka aiñ ka kdew ba ki nongshong die jingdie hato harud surok ka dei ban ïoh bad hato ha area. Namar ngi la shong bun snem hangto ha footpath surok Laitumkhrah. Ka jingshisha dei ban ai hapoh area jong ka Laitumkhrah kein. Balei ki leit thep beiñ ngi shatai sha Brightwell? Tang kata hi nga pynshai ka sorkar. Lada ka pynsngap ngi wan shi wan, ngi sdang mynnin haduh 17 tarik ngin wan beit hangne. Kumno, katno tylli ki dukan kiba don ha Laitumkhrah? Haduh 140 katno re. 140 tam. Ha kata ka jaka ba shna sorkar katno? Ha Dhankheti ka dei 22 tylli na Laitumkhrah. 22 tylli ba tam baroh khoit em Brightwell. Te ïa kata ngim pdiang re. Ha jingshisha kumba pynkynriah sha kawei ka area, kum ha Civil, kum ha PB, ka dei ban ïoh hangto ki jaka ngin ïoh lang. Lada ka sorkar ban weng lut baroh khoit ki nongdie madan ai ka jaka ba biang bad shi jaka ngin rung kumba ïoh kiwei kein. Balei shi bret shatu shiteng hangto shiteng? Hapoh Dhankheti dei beit tang 22 tylli ka dei ka jaka ba ngin rung. Ngi dawa beit kata ai hangto ka ïew kaba kylluid ba kaba heh pynrung lang hangto kein. Namar kam don jingmut te ban buh na shaduh Brightwell naduh Laitumkhrah. Peit kum ka area PB, nangto PB kynriah hangto hi ki ïoh, na Civil ki ïoh hangto hi jaka hangto. Te ngi balei na Laitumkhrah ngi hap leit thep shatai sha Brightwell. Ki thikna ba kato ka Ïew Shillong ka kylluid. Ka dang kylluid ba kato. Da thep lang ka Ïew Shillong kam pat. Da pynshai ngi shato kren kren. Mala mynta ka la long ma. Em, da pynshai ngi shato kren kren. Long dang long ngi shato. Ban leit thep ngi ka sha Brightwell te. Te kata hi ngi dawa. 30, 30 tam ngi ïoh COV. Haduh 140 ngi don. Ïoh COV. La kylli ne em na kaei ka daw? La kylli hangne kiba don, ki wan kylli shi kylli ki briew ba don kyrteng ra hangne ki pan kata COV ki ong ai proof. Proof shi proof man ka sngi. Ki wan pan proof kata ka municipal. Te hangta hapoh Ïew Shillong ka dei. Katno ki don ne em kiba la ïa shong nangto na pdeng jong ngi? Kato lei kim pat ai hi re ïa ngi. Kato lei kim pat ai hi re ïa ngi, long ngi dawa beit da kato te ba ngin ïoh da kato. Hynrei ki leit bret ïa ngi sha Brightwell kumba leit bret ïa ki ñiut ïa ki sniang ki mrad te. Ngi leit shong shatei mano kein ban wan thied. Hooid kan ong ngi lah ban shong to tang pra ba Ngi shong de. Katno eh ki pli ruh kin ïa bam man ka sngi ngi. Da kato ka jingbylla jong ngi hangto ngi lah sa ban pyndap da lade ïa lade. Long ki bapli kine kiba dei jhur kin shu buh kumba ngi ngi dei ja. Kin wan bam na ngi man ka sngi katno eh kin bam na ngi. Te ngi ruh kiba thied jhur, kiba thied jhur ban ong ban thied ban shet ban aïu. Katno eh ngin thied na ki. Tang pra ma ngi. Lada ka sorkar ka lah ban phah ïa ki customer kumba ka phah ïa ngi shatei em, ngi ruh ngi kloi ban leit. Hynrei lada kam lah ban rah ïa ki customer ïa ngi kumba ngi shong hangtei ha Laitumkhrah, te ngi ïoh ïa ki customer kiba nano kiba nano, hynrei ngi lah ngi kloi te ban pdiang, hynrei ka sorkar lada kam lah ban ai ïa ngi ki customer, lada kam lah ban phah ïa ki customer kumba ka phah ïa ngi shatei, ngi ngim treh ban leit. Te kawei ruh ngi dawa beit da ka Ïew Shillong ba ka dang kylluid da ka Ïew Shillong, ngi tip thikna ba ka Ïew Shillong ka dang kylluid bha. Te kata hi ka jingdawa jong ngi. Kane ka jingshong lynti hapoh Ri Shillong ka la pynwit shisha ïa ka ïaid ka ïeng. Em, ki don ruh ki jaka kiba wit, don ruh ki jaka kibym wit. Ngi tip te ïa kata. Long namar ka jingshong jong phi ka long ka kham kylluid hi lada ka sorkar ka ai jaka ïa phi. Te hynrei kaei kata ka jaka kaba phi mon? Ngi mon ïa ka jaka hapoh Ïew Shillong beit kein ngi ong. Hooid. Hooid. Lada ka ai ïa ngi ha Ïew Shillong em, kam dei hapoh rud surok, long la long beit ka ïew te hapoh ïew. Te ngi la ïoh ban ïa rung lang te ngi la ïa mynjur. Hynrei lada kam ai te kan ai ïa ngi sha Brightwell te ngim treh ban leit. Ka mut phi la thikna ba ka Ïew Shillong ka dang kylluid. Ka dang kylluid. Ka dang kylluid. Te phi la ai jingmut ne em lehse ïa ka municipal halor kata ka jingmut? Ngi la ong hapoh social media. Ngi la katno sien ngi la ïalum hapoh social media, ngi la ong ba ngin ïoh ïa ka jaka hapoh, ngi la pan beit ïa ka dawa beit ïa ka Ïew Shillong. Hynrei ka sorkar kam pynsngap. Te ka jingai ka jong ka ïa ngi ruh hangtei ha Brightwell ruh kam shym la pan, kam shym la pyntip ïa ngi, kam shym la ong ïa ngi. Ka shu thoh la ka thoh ha ka COV jong ngi ba ngi la ai ïa ka jaka sha Brightwell. Hynrei ngi da la ïoh ka COV ha kti ngi tip. Em, ngim ïoh. Ngim ïoh ban ïakynduh. Tip, ngim tip re kaei ka daw ruh. Ki khlem ai te ïa ngi ka re shithi ruh khlem ai, kaei kaei ruh khlem ai. Em long na kaei ka daw phi khlem ïakynduh ïa. Em, ngi la dep ïakynduh, ba long khmat la ïakynduh te. La ïakynduh. La ïakren te ban pan ha. Ba ïoh. Pdiang la sha ka Brightwell. Ban pdiang la. Ngi la ïakren te, ngi la pynsngew te. Pynsngew te, la dep ong te ban. Te kim ai te ka jingthoh, long kata la dep ïakren kine ruh hapoh ka aïu ruh kim treh te ban ai. Don ka jaka kaba dep pynbeit mynshuwa ruh, te kata ruh ki la pynsangeh noh, ngim tip hi re balei ki pynsangeh. Te hadien pat shu bna kynsan beit ba ong ba ban ai ïa ngi sha Brightwell. Te kawei ka jingkyrpad jong nga hei nyngkong ïa ka sorkar ba ong ba kwah ban pynkhuid ïa ka surok ïa ka lynti ïaid kjat ba ka wit ïa ki nongleit ki nongwan ha ka lynti ïaid kjat. Te khamtam ïa ngi pat bym don dukan re, lada ki biah ïa kata ka pynkynriah noh ïa ngi na kata ka lynti ïaid kjat. Nga kyrpad ïa ka sorkar, ka sorkar ka lah lut ban leh ïa kylleng kylleng baroh khoit lada ka mon. Khamtam ïa ngi kiba rit kiba ria, kibym ïoh re ban shong dukan. Ngi da kyrpad ïa ka sorkar mynta ngi da pynsngew naduh mynsiem ngi kiba thrang, bad ngi kiba thngan, bad kiba sliang ban ïoh ïa kata ka dukan ban shong. Ngi kyrpad ïa ka sorkar, lada ka sorkar ka kwah ban pynkhuid ïa ka surok, ban pynitynnad ïa kane ka sor Shillong hi baroh kawei, ka sorkar ka wan kin ban ai jingïarap ïa ngi. Ban buh ïa ngi ha kano ka jaka kaba i biang ba ngi lah ban die, ym dei re mynta shu ong mynta buh kum sha Brightwell te da ïa ma kren ma kna ruh kam long na ka jaka kaba biang. Bad ka la long beit shapoh, ka la long kyndong te ka long ki dieng ki eng ki eng noh nto. Ka Brightwell ka don shata sha Barik, Brightwell. Te ka la long ka jaka kaba long kyndong, kaba long dum, ba don da ki dieng da ki eng shata sha Brightwell. Da ngim lah da kin ban pdiang ïa ka Brightwell. Te ka sorkar ïa ka da ka kwah ban pynkhuid ïa ka sor Shillong, ïa ka surok, ïa ka lynti ïa ka kjat, ngi kyrpad, ngi kiba rit kiba ria im, ka sorkar ka lah ban peit kin ïa ngi kiba rit kiba ria. Ha ka por election ka ong ngi kloi ban peit ïa ki kup shiliang, ki sem shiliang, ïa kiba duk, ïa kiba rit kiba ria. Ynda la mynta pat ka mut kan shu bret beit ïa ngi, kan shu ibeiñ ïa ngi kiba rit kiba ria, kam lah ban long ïa kata, ngim lah ban pdiang. Ha ka por election ka wan ïa ngi, ka ong wan kiba rit kiba ria, ka khot, ka ai khublei, ka krup ïa ngi kiba rit kiba ria. Ynda mynta ka la dep jop ïa ka election, ka la don ha ka bor, ka sorkar ka khñion beiñ ïa ngi kiba rit kiba ria. Ki paidbah ruh ki ong ba la wit don ta ka lynti ïa ka kjat te. Ngi kyrpad ïa ka sorkar lada ka kwah ban pynkhuid, ai kine ka jaka kaba biang. Kum ïa ka Ïew Shillong ne kaba dang kylluid. Lada thiap lut ïa ngi baroh khoit kum ki nongdie madan ha Laitumkhrah ong baroh khoit sha Ïew Shillong ka long beit ha Ïew Shillong. Ki nongdie jingdie kum ha Ïew Shillong kim dei kin ban bishni, kim dei kin ban ong ïa ngi ba ngin ym lah ban ai kiba die footpath. Lada kim lah ban ai te ïa ba die footpath te ngin lah ban die ba ngi thngan te. Ngin leit shano pat? Shu buh ha ïew ruh kim pdiang ne ïa ngi. Hangno hangno ruh jaka kim pdiang ne, leit buh sha Brightwell ruh ngim lah ban die sha Brightwell. Te ngin leit shano kin ma ngi? Ka mut ngi ngim donkam ban bam. Lada dei ka sorkar kaba pyrkhat la ka kwah ban pynkhuid, kan leit ban leit kin khamtam sha ki nongriap ruh kiba ki ai jingïarap kein ka sorkar. Shisien shi snem lane shisien shi bnai ka dei ba la ai jingïarap ïa ki nongriap, ki nongriap ki lah kein ban kyrshan ïa la ki khon ban buh skul. Da don tang uwei u khon na ka longïing kiba don ha kaba treikam sorkar ruh ki la lah ban kyrshan ïa ka ïing. Katba ma ngi ba duk pat ngin ym lah re. Lada ki don ki khon kiba la pass kiba la nang ruh lada ngi thep kam kin ym ïoh kam re. Bang seh ruh ong ma ngi ki kmie ki kpa ngi hap mih ha surok. Ngim don kata ka jaka ngi hap mih ka surok ong ka dei ba ka jong ki paidbah ym don ne ba lah kam trai mano mano ruh da kren ïa kata. Ka surok ong ka dei ka lynti jong ki paidbah. Ngin ym don lah re ban kam trai ma nga ruh ngam ym lah re ban kam trai phi ne mano mano nga wei pynwei ne. Nongleh nongwan ne minister u officer u engineer un ym lah ban kam trai ka surok. Mano mano kam lah re ban kam trai ngi dei jong ki paidbah. Ngi lah kein ban shong tu surok lada ngim ïoh re ta ka jaka. Ka sorkar ruh kam ym peit re ta ïa ngi. Ngi lah kein ban shong ha ka surok. Te ym dei re kein ban ong ïa ngi ban shu celebrate shatai ngi ba lai ka ngi thngan da ka kpoh. Ngi hap shong ta surok. Ki khon ruh la nang don kiba pule kiba ïeng ïeng ruh lada thep kam kin ym ïoh kam re. Da don tang uwei ruh ka sorkar ba kyrshan ne ym ta jong ngi ki longïing ba duk ong ka dei ban wan kein to ka shong madan ka dei ban peit ka dei ban jied kein kumba thoh census uwei pa uwei. Ki khon ki don katno ngut kiba nang kiba la start kiba la pass katno ki klas wan ban kyllei ai jingïarap kein ïa kawei pa kawei ka longïing jong ki nongshong madan. Kata ngi lah ban kein ban kyntiew ïa ka longïing longsem kata ka mut ka lah ban pynkhuid kein ïa ka surok baroh kawei. Tang shu peit ka jaka ruh la ithuh kong. Tang shu peit ka jaka ruh. Tang shu leh shi kumta ruh em leh shi kumta ruh shu sha Bright Well ong ka jingkynjia kaba la pynlait sha Bright Well. Ruh ka la dei ba la rung shapoh kata ka jaka ruh kam dei re ka long ka ring surok. Kata ka jaka ka la kial da ka kyrroh ne ka ring ka ring ruh ka la long dum ta ka long shapoh ba. Tang shu peit la ithuh ta kong. Wat ki bro ki balei ki ban ki la ong ba ne li thep ïa pisa shatai sha Bright Well te mano ba wan thied shatai ka long kynjia ta kong ka jaka ruh. To mynta phi ong ba ka surok kam dei ka nongkyntu. Ba ki don ka hok ban dawa ïa ngi ba ki wit. Tang long ka sorkar ka don ka bor ka sorkar ba kin mynta. Ka sorkar kin ka don ka bor. Haba ki paidbah ki leh wad ba ka wit ka surok ka sorkar ka dei ba wan kin ban peit kin la ka jong ka khmat ïa ngi. Ki ba ria ka dei ban ai kin ha ka jaka kaba biang ba ngi ruh ngi thngan ngi ruh ngi lah kin ban kamai. To mynta phin leh ïa kaei pat? Ngi mynta ngi dawa ïa ka sorkar. Ngi dawa ïa ka municipal, ngi dawa ïa ka sorkar ba kan ai kata ka jaka kaba biang te ïa ngi. Kum ha ïew Shillong te ngi dawa ba ka jaka ka long kaba ding lait kaba ding kylluid. Ngi lah ym pu wit shuh ngi ïa ka surok, ngi kloi ban kohnguh ïa ka sorkar. Ngi kloi ban kohnguh ïa kita ki paidbah kiba wit ïa ka tylli tylliwan, ngi kloi ban kohnguh. Tang ba ka lah ban ai te ka jaka ha ïew Shillong. Lada ka sorkar kam ai pat ïa phi ïa kata ka jaka kaba Lada ka sorkar kam ai re ngi ngin shong mynta. Shong mynta. Ka ïarap lang ka shnong Laitumkhrah kan. Ngi ïa kyrpad rit ïa ka shnong Laitumkhrah ruh ba kan isynei lem kan ïa ngi, ngi ba ïoh bylla nangto te. Ngi la kha la heh ha Laitumkhrah. Ngi dei ki nong India, ngim dei re ki nong Meghalaya, ngi dei. Ngim dei re ban ong ki nongwei, ngi dei ki nong Meghalaya. Te ngi dei ban ïoh kan ban shong ne ha jaka la jong ngi. Ngi ong hana ngi dei nongwei ha kano ka dur. Jong ka tiang discipline sena. Sena. Shong pisa sena. Nga shong Smit. Katno snem phi la dei? Nga la 13 snem. 13 snem la shong to chu ba nga shong. Naduh mynshuwa ki nong Laitumkhrah ruh baroh khoit ki la ithuh. Dang long tu, dang ba shnong barim ruh bun sien ngi la ithuh, ngi la ïoh ban ïakren. Kata ruh ngi ong ïa ka shnong, ka shnong ruh ngi donkam, ngi kloi ngi ïatreilang ruh ka shnong ruh. Te kum ka shnong ruh ka dei ban pyrkhat, ka dei ban isynei kum ïa ngi kiba la shong slem to ba la kamai. Naduh dei sang nyngkong em da dei ba kim ai re ka la biang kin. Pyrkhat mynta la ki khon ngi la pynheh lyntoi, ki khon ngi la pynleit skul lyntoi. Mynta kyndit kyndit shu ong ba ïa ngi ngin ym shah shu ym shah lyntoi. Yn rah noh sha Bright Well. Ngin leit thaw kam la long kumba kham thaw kam thymmai te shatai. Te ngin katno ngin long kato ka ïaw shatai, katno ngin lah ban pynbiang ïa ki khon. Naduh dei sdang lada kam ai re em, ka mut la biang kin ïa ngi. Kata jong nga Tisilian Kharshiing. Sah na Mynsong. Phi pat katno snem phi la shong? Nga kumta hi, 35 snem. Kat hi. Te kawei ngi shong tum dei ngi shong hapoh footpath. Hapoh footpath ba shong ngi la ka kylluid na kong. Te ban peit, te ban peit, am ngi la ka jong footpath. Ngi shong ha nala. Ngi shong te pyrshah, Apex Bank em point te ngi shong. Ngi shong ha nala katu footpath ba ïa lynti ki briew kylluid ha. Ngi ngim lut poi re ka tiar ho. Lada ka sorkar ka kwah ban wan peit, ka kwah ban wan inspection, ka kwah ban wan check, wan check ïa ka shong. Wan peit ki wan check la ka jong khmat ïa ki ke. Namar ym ïoh jaka ba biang te wan peit wan check. Mynta man ka sngi phin wan shane? Wan hangne mynnin ngi la wan sdang mynta sngi haduh 17 tarik ngi wan. Namar katu ka wan announce te ka mach ïa ngi em shatei Laitumkhrah. Man ka sngi ha ka sngi lai saw sien. Ka ong beit ba ha 17 tarik phi dei ban weng nangne, phi dei ban kynreh nangne. Ha ka shuwa 17 tarik da pynweng ngin leh katkum ka aiñ. Tip ka aiñ kata ngin tip. Da pan sewi ki ba pdiang ner ki pan proof. Ka proof ngi kata ngin tip. Ngin tip shano ai proof, ai proof. Ki comment la ai, ki EPIC la ai, Aadhaar la ai, ka dur la ai. Sign la thoh, application la thoh. Sa kaei ka proof? Te kata sorkar ka wan leh ngi katkum ka aiñ ka proof ïa kata. Te mynta ki dang don ne em kiba shong dukan? Ki don. Ki don. Kumta haduh 17 tarik ki. Haduh 17 ki wan la mait kumta ki 17 tarik ki ong haduh. Shuwa 17 tarik phin bit sha mynshuwa ne ngin weng noh ngin leh katkum ka aiñ. Te ngi ruh shu jingeh ngi ba bylla tu kong ka bai skul khun ka bai na dong sha dong kein ngi ba bylla hi leh te. Ngi la tip kata ngi jingjar ba peit long dam duh bylla tu dak ei ngi pyndap hi dak ei ngi pisa khun dak ei ngi pynleh skul khun. Man ka sngi ka jingdawa ba bun bah te ka jingbylla ba duh tu te leh shnong kein. Lada sorkar ka kwah pynkhuid ïa kane ka madan pat khot ai jaka ba biang. Ngi rung lang ka marung ha PB te shi jaka. Ngi rung lang ka civil kum shi jaka. Te ym dei ki ban thep shatu shiteng shatu shiteng. Ka MUDA.